Barok ki kali tourist ki bawan na Meghalaya lapan sange no Hajorabad bat Pyrshah bandrung sha Assam. Menta ka don ka jing e ka ba kraw ka ba yai ha ka ba de bat ka ne hakaput jong ka Assam bat Meghalaya. Sngap ayu ki kato ka ne ki nongya kali na Assam ki ong halur ka ne ka kam. Barok ki kali na Meghalaya ki bala sakut Hajorabad labta ba kinlej phabyang sha Meghalaya lamkum ta yan veng lut Ïaki number plate chongki. Baro ki kali tourist na Meghalaya ki balej sha Assam ban lej shim Ïaki nong lej nong wan kamut kin passenger hakat leng swing la pansange no Hajorabad bat labta Ïaki bakin lej phai no sha Meghalaya. Kene kalajia namar ba ki nong ya kali tourist jongka jilla Meghalaya Pyrshah Ïaki nong ya kali tourist ki ba na bar jilla na Assam ban rung shapo ke jilla Meghalaya. Kumta ban shim keliang ban siu keliang ki nong ya kali tourist jongka jilla Assam kim ailat ya baro ki kali tourist ki ba na Meghalaya ban rung sha Assam. Haba ka ambulance na Meghalaya kadang kit ya ki kato kane ki Nongpang sha Assam don ki briu ki ba ong ba Hato don hospital la Meghalaya ba ki haban kit ya ki nagi Nongpang sha Assam nginam pelai ki don ki briu na Assam ki bala ong ba man ba ki briu na Meghalaya ki kempang ki haban wan sha sumar sha Assam pat haba ki briu na Assam ki le sha Meghalaya ki kali jong ki kisha sange ka sorkar ka de ban pegnia yak ne baro bat shim yak rai laki kali Assam kila ban sha Meghalaya ne ki kali na Meghalaya kila ban le sha Assam ka sorkar kan haban rai yak ne baro kam shim la don kono ka jingsha thombor hadu manta la da ka sorkar kam shim rai hakabai de bar ki ne baro te kala ban long ka jingsha thombor kan mi hadin ke kabayan yo ada kabale yagine baro kipai ba kin mat tang ka jingdu nong da kabale yagine baro lada haban kit yau Nongpang na Meghalaya sha Assam daka ambulance bat lada sha pan sangya halenti kumne Nongpang unyap siteng lenti tak kabanga ong kalong ba sorkar kan haban wat yagalat ban weng yagine jing e baro lemta kala ban mi ka jing e ka kraw hadin